Kawei ka longïing ka dang shong shuti ha ka jhat jong ki ha Caribbean. Ka kmie Julia kaba ngam shapoh um ban leit jngi. Katba ka dang shongthait, ka sngew ïa kaei kaei kaba phylla. Hynrei namar ba kam lah ban ïohi ei ei sawdong jong ka, ka pyrkhat ba ka lah ban long kaba sngewthuh bakla. Hadien katto katne second, kajuh ka jingsngew kaba phylla ka wan biang. Ha kane ka kynti, kam lah ban ïohi ei ei. Hynrei mynta ka la sngew tieng bad ka la sdang ban jngi sha ka jhat. Kynsan kynsan don kiba sdang ban tan ïa ka kjat jong ka bad ka sdang ban pyrta ban ïoh jingïarap. Ka khun jong ka, ka Casey, ka sngap jingrwai da u headphone ha ka shkor jong ka. Kumta kam lah ban ïohsngew ei ei. U lok jong ka u Tom bad u khun jong ka u Ben ki dang ïaleh ban kem dohkha ha ka pung. Ka Julia ka pyrshang ban sah halor um, hynrei ka um ha ka shyntur jong ka ka pynlong ïa ka ban eh ban pyrta. Hadien katto katne por, u Tom u sngewthuh ba um shym la ïohi ïa ka Julia la katto katne por. U wad ïa ka ha phyllaw bad nangta u ïohi ïa la ka tnga ha ka jingma. U khot ïa ki khynnah, u mareh sha ka phyllaw bad u ngam shapoh um. U poi kloi sha ka Julia, u bat ïa ka bad u jngi sha ka wah. Ki khynnah ki tan ïa baroh arngut sharud duriaw. Ka longïing ka sumar ïa ka Julia, hynrei ka Julia ka pynngeit ïa lade ba ka lah ban dei namar ki umsaw. Ha kata ka miet, baroh ki rakhe lang ïa ka sni kha u Ben. Ka Casey ka ïoh phone na u samla jong ka. Kumta ka shim ïa ka laptop jong ka bad ka leit shabar. Ha ka video call, u samla jong ka u pyni ba ki lyoh kiba heh bad kiba dum ki la ïalum lang halor ka nongbah. Ka call ka la glitch bad ka la jah signal. Ka Casey ka wan ban ïathuh ha kiba ha ïing. Hynrei u Tom u ong ba ka signal ka long kaba tlot, lehse namar ka jingsngai na ka khyndew. Nangta baroh ki ïohsngew ïa ka jingsawa, baroh ki mih shabar bad ki ïohi ïa ki dohkha whales kiba ïaid lyngba. U Tom u ong ba ki dohkha whales ki ju bud ïa ka bor magnet jong ka pyrthei. Hynrei ynda la wan ka eriong, ki kylla long kiba sngewthuh bakla. Kynsan kynsan ka phyllaw ka khih jur bad u Ben u hap. U Tom u la khuslai ba ka phyllaw ka lah ban shah pynjulor. Kumta u ngam shapoh um ban peit. U wan phai biang sha ka sla um hadien khyndiat por. Hynrei u ïoh ïa ka jingmynsaw kaba heh ha ka tyrpeng jong u. Ka Julia ka la stit ïa ka mardor. U Tom u ong ba hapoh um u sngew kumba don ka jingthaw kaba heh bha ha lyndet jong u. Hynrei ynda u la phai shadien, u la ïohi ïa ka jingthwa na ka propeller. U ong ba kano kano kaba ka long, ka long kaba heh bha. U Tom u ïohi ïa ka jingshah pynjulor kaba jur ha ka phyllaw. Kumta ki hap ban khot jingïarap. Ka Julia ka pyrshang bunsien ha ka radio. Ka Jessie ka pyrshang ban wad ïa ka ha ka phone. Hynrei ym shym la treikam ei ei. Nangta ka Casey ka ïohi ïa kawei ka jingthaw kaba phylla bad ka pyrta. Hynrei ka dei tang u Ben uba phong mask bad uba lehkai. Hadien katto katne por, ka jhat ka la khang lut bad ka la sahkut hapdeng duriaw. Ka Julia ka ïohsngew ïa ka sur ha ka telephone. Hynrei ka sur ka long kaba la pynkylla khongpong haduh ba um lah ban sngewthuh ei ei. U Tom u ïathuh ha ka ïing ka sem ba ki dang sah tang saw sngi ka bam bad ka um, bad ki dei ban ap ïa ka lyngtong dohkha. Kynsan kynsan la lap ïa kaei kaei ha ka weather. Ka longïing ka ïohsngew ïa ka sur kaba phylla. Baroh ki mareh shabar bad ki peit lyngngoh. Katba ki dieng kiba bun ki hap sha khyndew, hangno hangno ba ki dieng ki hap, ki don ki jingbthei kiba jam. U Tom u pyrshang mardor ban pynlong ïa ka phyllaw ban ïaid. Haba uwei u dieng u la hap ha ka um hajan jong ki, ka engine ka shu ïaid tang khyndiat. Hynrei hangta, uwei pat u dieng u la lynshop ïa kata ka jaka. Ka bol dieng kiba hap kim dei ka dieng, hynrei ki satellite. Ha kajuh ka por, u Ben u ïohi ïa ka tdem kaba mih na phyllaw. U Tom u peit bad pynthikna ba ka engine ka la sniew. Katba ka lyer ka nang kiew, ka longïing ka shim jaka rieh hapoh phyllaw. Khlem da tip, ka kompas ka ïaid stet bha. Ka phyllaw ka sdang ban khih jur. U Ben u hap biang. Ha kane ka kynti u la mynsaw. Ki um ki wah ki beh pyrshah ïa ka phyllaw. U Tom u ïaleh shabar bad u shim biang ïa ki jacket life. Tang mar kumta, ka bording ka la jah noh. U Tom u ñion stet ïa u button jong ka synduk bording bad ki light ki wan biang. Nangta u Ben u ïohi ba ka shyntur jong ka Julia ka mih snam. Ka Julia ka sdang ban sngew jynjar. Katba ka Casey ka leit sha ka jaka bathroom bad ka dang sngap jar. U Tom u dang pyrshang ïa ka telephone, hynrei um lap ïa ka signal. Kynsan kynsan ka wan ka jingsawa kaba jam bad kaba jrong. Bad ka lyer ka nang jur shuh shuh. Ka Julia ka pyrshang ban khang ïa ki jingkhang. Hynrei kawei ka jingkhang ka plie. Bad ka lyer ka sdang ban pynbra ïa ki jingkhang. U Tom pynmeh ïa ka ding. Bad ka jingdum ka hiar hadien khyndiat por. Ha ka step kaba bud, ka longïing ka kyndit na ka jingkyndit ban lap ba ki la lait im na ka eriong. Hynrei ka jhat ka la shah pynjot shiteng. Ynda ki la mih, ki ïohi ba ka um duriaw ka la jah, bad ka jhat mynta ka la sahkut ha khyndew. Baroh ki ïakyndit bynriew. Ka Casey ka peit ïa ka signal, hynrei ka network ka la jah lut. U Ben u sdang ban ïalehkai bad artylli ki crabs kiba la ïap. U Tom u peit ïa ka kompas, bad u lap ba ka la kylla khongpong. Kane kaba khatduh ka la jia 7 lak snem mynshuwa. Ka Casey ka ngeit ba u samla jong ka u lah ban ïap. Ynda ka Julia ka wan ban pynsngewthuh, ka Casey ka pynher noh ïa ka bad ka leit rieh. Ka Julia bad u Tom ki peit ïa ki jingdonkam kiba dang sah. U Ben u teh ïa ki balloon snikha jong u ha u maw, da kaba kyrmen ban shem ïa u briew ba lait im. U Tom u pyrshang biang ïa ka telephone. Ha kane ka kynti, u pynïadei lang bad uwei u briew uba kyrteng u Nav, u captain jong ka lieng rit. Ka lieng jong u ruh ka la ngam jyllop. U pynskhem ba ki magnetic pole ki la kylla dien. Kumta ka duriaw ka la hiar bad ka khyndew ka la ngam jyllop. U ong ba um pat ïohi shuh ïa kiba lait im, bad ki lad pynïadei ki la sniew lut. U Nav u ong ruh ba ki pole kin sa kylla biang bad ka duriaw kan sa hiar biang hapoh shi taïew. U maham ïa ka ïing ka sem ban kiew katba lah, namar ynda la wan biang ka um kan long kaba ma shibun. U ong ba u paralok jong u u la ïap ha katei ka jingshah tynrah, bad katei ka lieng poh um ka dang don tang lai ngut ki briew. Ka Julia bad u Tom ki kyrpad ïa u ba un sngewbha ban pynim ïa ki jong ki. U ai ïa ki ïa ki coordinate jong u. U Tom u kheiñ ba kan shim por ar ne lai sngi ban poi sha ka lieng rit. U ong ïa ka ïing ka sem ba kin shong thait bha mynta ka miet, ngin sa leit noh lashai ka step. Ha ka step kaba bud, ka longïing ka dang pynkhreh. Nangta u Tom u ïohi ïa kaei kaei kaba ïaid hajan. U long u briew uba dkhoh bad uba don ka waitlam ha ka kti bad u ksiew uba byrngem khlem sangeh. U Tom u leit shajan jong u bad u tyrwa ïa u ïa ka bilor um. Hynrei uta u briew u kren ha ka ktien kaba u Tom um lah ban sngewthuh. Hadien ba u la dih um, u nongwei u la pynpra kynsan ïa ka bilor halor ka khlieh jong u Tom bad u ai kick kaba jur ïa u ha ka khmat. Ka Julia ka phet noh da ka jingtieng, hynrei ka la kham slem. Uta u briew u la dep ban thep ïa ka wait ha ka kpoh u Tom. U Tom u ïaleh shiphang shuwa ba uta u briew un ot ïa ka ryndang jong u. Nangta uta u briew u mareh bud ïa ka Julia bad u pynher ïa ka wait ha ka, kaba la shoh ïa ka ha ka tyrpeng jong ka. Ka Julia da ka jingsngewsih ka mareh shapoh ka jhat bad ka ong ïa ki khynnah ban buhrieh. Ka khang ïa ka jingkhang. Ka Casey bad u Ben ki rieh hapoh ka sofa. Ka Julia ka ai ïa ki ïa ka suloi fliar bad ka shim ïa ka wait bad rieh ha ka bathroom. Uta u briew u tied ïa ka jingkhang bad khatduh u rung shapoh. Nyngkong eh u shim katto katne ki jingbam bad nangta u sdang ban wad kylleng ka jhat. Nangta u leit sha ka bathroom, hynrei ka Julia ka phet rieh lyngba kawei ka thliew kaba rit. Uta u briew u pyrkhat ba ka Julia ka la phet noh, hynrei katba ka dang ïaid suki suki, u ksiew jong u u ïohi ïa ka bad u sdang ban byrngem. Kumta ka Julia ka pynïap ïa u da ka wait. Haba u ïohsngew ïa ka jingpyrta jong u ksiew, uta u briew u mih bad u bitar lep ban ïohi ïa ka met ïap jong u ksiew jong u. Katba ka Julia pat ka pyrshang ban rung shapoh na kawei pat ka liang jong ka phyllaw, ka kiew bad ka pyrshang ban rung lyngba ka jingkhang kaba la pra. Hynrei u briew u la don lypa hangta. U kem ïa ka bad u shoh jur ïa ka, kaba la pynlong ïa ka ban hap noh. Ka Julia ka pyrshang ban phet krat da kaba bat ïa ki tiar ïing, hynrei uta u briew u beh noh ïa ka. Nangta u step ha ka kti jong ka ban pynlong ïa ka ban pynhap ïa ka wait. U bat ïa u snuh jong ka, u pynpra ïa ka khmat jong ka ha khyndew. U pynhap ïa ka ha ka sofa bad u sdang ban pynhiar mynsiem ïa ka. Ki khynnah ki peit ïa kane ka jingjia. Ka Casey ka mareh shabar bad ka shet ïa ka suloi fliar kaba la shet beit ïa uta u briew. U kem ding bad ka jhat ka sdang ban bthei. Ki khynnah ki phet noh mardor, hynrei ka Julia ka wan phai biang. Ka kick ïa u bad ka pynhap ïa u Ka chim ïa ka mep bad ka pla bad ka phet noh. U Ben bad ka Casey ki mareh sha u kpa jong ki bad ki jingkyrkhu kaba khatduh ïa u Tom. Tang mar kumta, uta u briew uba shyrkhei u mih na ka jhat bad ka ïing ka sem ka sdang ban phet biang. Hadien katto katne por, ka jhat ka la pthei da ka jingpthei kaba jur bha. Hadien ba ki la ïaid khyndiat por, ki sangeh hajan kawei ka wahduid kaba rit ban shong thait. Ka Casey ka pyrkhat ba uta u briew uba bit u lah ban wan sha ki hadien ba u la ïohi ïa ki balloon. Haba ïohsngew ïa kane, u Ben u sdang ban sngew pop. Ka Julia ka pynsngewthuh ba kam dei ka jingbakla jong u bad ka ong ïa baroh ban ïaid shakhmat, namar ba uta u briew u dang bud ïa ki. Ha lynti, u Ben u sngew lyngngoh ban lap ïa u dohkha ba la ïap hajan kawei ka pung rit. Tang mar kumta, ka Julia ka ïohi ïa uta u briew ba u wan biang shajan jong ki. Baroh ki mareh bad ki hap shapoh kawei ka thliew ha kaba ki ïohi ïa ki jaboh ba sniew. Ka longïing ka ïaid lyngba ïa ka da kaba sumar bha bad ka long kumba ki la eh noh shadien ïa uta u briew. Katba ki dang ïaid, ki ïohi ïa ki mrad duriaw kiba heh kiba la ïap bad ïa ki plastik kiba lum ha trai duriaw. U Ben u sdang ban ïaid suki suki. Kumta ka Julia ka sngewthuh ba u la jan dih um. Ka ong ïa baroh ban sangeh noh. Ka la sngew lyngngoh haba ka la ïohi ïa ka bilor um. Ka um ha ka bilor ka la jan duh noh. Ka Casey ka sngewthuh ba lehse kam shym la khang bha ïa ka bilor. Ka Julia ka pyrta da ka jingbitar ba ka jingbymsuidñiew jong ka ka la pynlong ïa ka um ban tuid noh. Ka Casey ka jubab, kaei ka jingpher jong ka? Ngim lah ban im wat la kumno kumno ruh. Ki arngut ki don ka jingïakren kaba jrong. Wat la katta ruh, ka longïing ka dang ïai pdeng ban ïaid shakhmat. Katto katne por, hadien ki la lap ïa ka liengsuiñ kaba la crash, baroh ki tieng ban ïohi ïa kaei kaei kaba khih hapoh jong ka. Hynrei ki dei tang ki sim. Ka longïing ka rai ban sah miet hapoh ka liengsuiñ. Ki ïasam ïa ka jingbam bad ka Julia ka lap ïa ka dur jong ka longïing ha ka jaket u Tom. Ka pynmong ïa ka dohnud jong ka. Ka Casey ka kylli, Mei, kaei ka jingïathuhkhana jingïeit jong phi bad u kpa? Ka Julia ka phuh samrkhie bad ka ong, u Tom u la long u nongpang jong nga ha hospital. Nangta ha kawei ka sngi u la pynpaw ïa ka jingïeit jong u da kaba ai ïa nga ïa ki syntiew bad ka jingrwai kaba sngewtynnat. Ka Casey ka mih na ka liengsuiñ ha ka por shiteng miet. Nangta uta u briew uba shyrkhei u pyrshang ban kem ïa ka Nadine. Hynrei ka Julia ka her thma kynsan ïa u bad ka pynïap ïa u da kaba shoh ïa u. Ka Casey ka pyntngen ïa la ka kmie da kaba kdup ïa ka. Ha ka step kaba bud, ka met jong uta u briew ka la shah ktah ha ki khñiang. Ka longïing ka ïohi ïa ki katto katne ki dak jingmynsaw ha ka met jong u, kaba pyni ba don u mrad ba shyrkhei ba rieh ha katei ka jaka. Katba ki dang leit, ki krep ki mih na ka shyntur jong u. Hadien katto katne kynta, ka Julia bad ka Casey ki dang peit ïa kawei ka map. Hynrei u Ben u ïaid suki suki. Ka Julia ka pyrta, to sangeh noh. Hynrei u Ben u leit shapoh kawei ka pung bad u sdang ban dih um. Ka Julia ka tan ïa u mardor bad ka ong ba ka um kaba um tip ka lah ban pynpang ïa u. Ka sngi ka nang jur palat, kumta ka longïing ka tap ïa ka khlieh jong ki da ki jaiñ. U Ben u sdang ban sngew jynjar, nangta ki lap katto katne ki chair kiba la rim. Ka Julia bad ka Casey ki shna jaka rieh shipor na ki. Ka Julia ka ai injek ïa u Ben bad ka rai ba kin sah miet hangta. Ha ka por mynstep, ka Julia ka kyndit na ka jingsawa kaba phylla, ka peit shabar bad ka ïohi ïa ka kynhun kaba heh jong ki crabs kiba wan sha ki. Ka chim mardor ïa ki khynnah bad ki lai ngut ki sdang ban mareh. Katba ki dang mareh, ki ïohi ïa kawei ka lieng mar kaba heh. Ki don lai ngut ki nongtrei kiba dang im. Kawei ka kynthei ka pyrshang ban ïarap ïa ki. Hynrei kiwei pat ki arngut ki shynrang ki kyntait bad ki khang ïa ka container kaba leh noh ïa ki lai ngut. Shabar, ki crabs ki wan shajan ka Julia, ka ïalam ïa ki khynnah shajrong jong ka container. Haba ka pyrshang ban kiew shajrong, ki crabs ki dait ïa ka kjat jong ka. Ki khynnah ki tan ïa ka shajrong, lym kumta kan sa hap. Shiteng na ki crabs ki rung lyngba ka thliew kaba don ha ka container. Ki nongtrei jong ka lieng ki siat, hynrei ki crabs ki jop ïa ki bad ki pynïap ïa ki baroh arngut. U briew uba khatduh u poi ha ka thliew kaba don ha tnum, hynrei ki crabs ki tan ïa u shapoh. Bad ma u ruh u ïap. Ka Julia ka tap ïa ka jingmynsaw jong ka bad ka la lyngngoh. Ynda ka la kyndit hadien katto katne por, ka la shem ïa lade marwei ha ka jingkhynñiuh jumai. Ka wad da ka jinglyngngoh ïa ki khun jong ka. Ka chim ïa ka tiar jong kawei ka kynthei kaba la ïap bad ka pyrta jam. Ka Casey ka wan phai hadien ba ka la ïohsngew ïa ka sur jong ka bad ka ong ba ma ka bad u Ben ki la leit wad jingïarap, hynrei ym shym lap. Nangta ki arngut ki ïakynduh ïa u Ben uba lap ïa kawei ka thliew kaba pli, ha kaba ki lah ban sah haduh ba ka eriong kan da ïaid noh. Ka Julia ka chim ïa ka lighter jong u Tom bad ka thang ïa ka jingmynsaw jong ka kaba la khang, kaba long kaba sngewsih haduh katta katta. Hadien ba ka eriong ka la jem, ki lap sha kawei pat ka thliew container kaba don katto katne ki bilor um. Katba ki dang peit ïa ki met ïap, ki lap ruh ïa ka telephone bad ka siloi. Ka Julia ka leit shajan ka lieng bad ka ong ba ka Maeve ka la jah. Nangta u Nav u ong ba ki la shah thombor ha ki jingthaw kiba la kylla beit pura namar ka jingduna lyer. Mynta u Nav u ong ïa ka ïing ka sem ban kyrkieh, namar ki tiar jong u ki la kheiñ ba ka duriaw kan wan phai kloi ban ïa kaba la khmih lynti. Bad ki dang sah sa katto katne kynta, u siat ïa ka flare gun bad ka ïing ka sem ka sdang ban leit sha kata ka liang. Hadien ba ki la ïaid jngai, ka ïing ka lap ïa kawei ka paiñkhana kaba la jot, ha kaba u Ben u leit paiñkhana. Khatduh ki ïohi ïa kawei ka lieng kaba don hajan, hynrei ki dei ban ïaid lyngba ïa ka lynti maw kaba eh ban poi shata. Katba ki dang ïaid lyngba ïa ka lynti, ki kynroh ki sdang ban khih bad ki maw ki hap, kaba pynlong ïa ka jingthwa maw kaba shyrkhei. Ka Julia ka pynher noh mardor ïa ki khun jong ka sha shiliang bad ka kynriah noh ïa lade ban lait na ka jingshah pynkhih. Mynta ka kynroh maw ka ïeng hapdeng jong ki. Ka Julia ka ong ïa ki khynnah ba kin ïaid shakhmat khlem ma ka. Hynrei ka Casey ka kyntait bad ka kyntu jur ba ka kmie jong ka ka dei ban pyrshang ban kiew. Hadien ba la ïasaid bad ïa pyrta sla, ka Julia ka kular ban wad ïa ki khun jong ka hadien. Da ka jingpynbor, ka Casey ka tan ïa la u hynmen ryngkat ki khynnah ki kiew ïa ka lynti maw bad ki mareh sha ka lieng. Hynrei ynda ki la poi hangta, ki lap ïa uwei u briew uba don ka jingmynsaw kaba jur ha ka kpoh jong u. U ong ba ka la kut noh baroh na ka bynta jong u. Bad mynta ki khynnah ki lah ban chim ïa ka lieng da kaba pyrkhat ba ka don ka jaka kaba kham heh. Ka Casey ka mareh biang ban wad ïa la ka kmie. Tang mar kumta, ka Julia ka ïohi ïa ki crabs ba ki wan shajan jong ka bad ka sdang ban siat ïa ki. Ka pynïap katto katne na ki. Hynrei ka kynhun ka long kaba heh palat bad ka kylla long kaba eh ban ïaleh pyrshah ïa baroh. Ha kata hi ka por, ka Casey ka paw ha trai jong ka jingkhang bad ka kner ïa la ka kti. Kumta ka Julia ka sdang ban kiew stet wat la ka kjat jong ka ka la mynsaw. Da ka jingïarap jong ka Casey, ka poi sha kawei pat ka liang bad ryngkat ki ïa mareh sha ka lieng. U Ben u la ïeng lypa haneng bad u la set ban pynthut ïa ki crabs. Katba ka Casey bad ka Julia ki dang kiew halor ka lieng, ki crabs ki poi ha ka tduh jong ka lieng. Bad mar kumta hi ki sdang ban bam ïa kawei ka met ïap. Ka Julia ka chim ïa ka siloi bad ka pteng ban siat haduh ba ki khynnah kin da mareh shapoh. Shisien ba ki la sngain, ka Julia ka sngewthuh ba ka la duh kuli, ka bret ïa ka siloi sha ki crabs bad ka kiew shapoh ryngkat bad ki khun jong ka. Ka longïing ka khang bha ïa ka jingkhang bad ka peit ïa ki crabs kiba ker sawdong ïa ka lieng lyngba ka jingkhang. Ha kata ka khyllipmat ka duriaw ka wan phai biang bad ki lai ngut ki shong stet ha la ki jaka shong. Ki ïakhum bad ki ïabat ïa ki kti jong uwei ïa uwei pat. Ki umsaw kiba khlaiñ ki sdang ban pynkhih ïa ka lieng rit sawdong da kaba shyrkhei. Ka Julia ka sdang ban ïohi ïa ki jingphohsniew jong ka jingleit baroh kawei. Bad ka Casey ka sdang ban sngap jar. Kham hadien, ka sur kaba jem ka la wan biang bad ka longïing ka la lyngngoh. Hadien katto katne por, ka Julia bad ki khynnah ki sngewthuh biang bad ki sngewkmen ban shem ba ki dang im. Ki plie ïa ka jingkhang bad ki mih ban lap ïa ka lieng ba la shah rong noh ha ki da ki um, kaba la hap ha kawei ka nongbah kaba la shah pynjot. Kane ka mut ba ka don ka jingkyrmen ban im bad ban ïoh ïa ka jingim kaba thymmai. Bad ka film ka kut noh hangta. Khublei shibun.